Pi baro ki bapet ya katup khubor ukaro news nga upom sun lingdo Napdeng ki babun ki Jaka pen krek ya ka singi Christmas away na ki Jaka ka ba Itynnad ka bala pen krek bha kata ka office superintendent of police di Bhoi district la bani I baki pajba nasor Nongpoh ki marjan marpa ki wan hang ne ki kun ki Jong ki ban ji sundur ban sa jingken mau ki aling ne pe ya ka Itynnad Jong ki ne gijing ki bala pendiam da ki like bakher